Kijing tip bagi khobor ki baman la kasni na khwasi ka channel sing bah subscribe na manta. Kajing ya jing shat ngan kaseng achi conscious holistically integrated krima kalaya chakasan ski kanthi bandawa nang ba telang hatura bat ban penpai din ya kajing petrikam ya krosta system ka reservation policy ka achi conscious holistically integrated krima achi kalayo ya kajing kersan na kiseng bhalang ba per na rilom garo kajing shat ngan kala kring ya ki pai ba ban ajing kersan ka papalong ha persya ka mini secretariat hatura Dangshen u Balkarin CH Marang u Chairman ka Carolan State Movement Community ulus dang telot hagani gajing syong sya thangan katkum gajing tip ka waiganos na dakop kri sop sentar kala poi hakane gajan mit ban pet ya ka koj ka khia jong u Balkarin CH Marang hanrei ka basngau si kalong pa kamdon kano kaching le ai na ka bo district ne na ka sarkar kani kalbu ya u dak jingkali halor ka pan pembit no ya ka job reservation policy bat kum juro pan petrikam ya ka rosta system nang nish halor ka jing bom pushe ban pha ko bor ai halor ka ni kumban supen kan mau bana kaleng jong seng achi conscious holistically integrated krima kala persya jor ya ka jing dawa jong seng WPP ban pen seng achi ka kwa ban pentrikam ya grosta system nadu usnem chi jar kanta spa nyipu ar bat kumju ro ka reservation policy dai ban kta la ne ka bha tungkam tungjam dai ban kta la ne ban pembet ya ka kumta hadin ban kaliang jong ka sarkar kal penmi ya ka office memorandum ban pentrikam no ya ka rosta system nang ne khmat na kaliang jong ka seng aching kala pelong da ka jing syong sha thangan ha khmat mini secretariat tura bandawa na sarkar jela badai ban phai di no ya ka jing petrikam ya ka rosta system bat kum juro bandawa nong ba telang ya ketura